ki komen na ki paj ba ki ba ong ba ki nong le bha ki nong yalam la ne ki nong mi kmat jongi ki ba le bha ki baduk ki dai ban yarap da ki tiar petit dau khaw la ne da ki tiar ki bala ban yo i hayeng ki bala ban ne om da ka pisa namar ka pertai kayu i ba ka politik menta kaya lang ringkat bat ka pisa bat kata ka pisa ba syu yo nim trai ba kan ne slam ka ban ne slam dai ka kam bangi hingi trai bat yang hala ki jong ki kijat namar ke ka bangi syu teng teng kalong ka ba man saw kumba ong kakten light by kali by bam habagi light cek program election ringkat sipun karam baka jelaka ba lada kinong yalam jungi kikit kiana kamenta ki baduk kidai ban hikai pat penslur ya ki bakin yang lagi jong ki kijan pat yarab da kitiar ki bala ban yui haba paipan Syakalam peng election sedang ke NPP ban kawe lama tagam ta ke MP pat MDC ha kaju kapor tam songot ke le handai da dei ba jen dala job khambon kini ngamtep kai ke banjai pa ba namar kini kila tren shai bakim dom jing isnei pa ba kata kadai ke ba nga snow katkum kani ke statement bo tei uno ngai tin yo ko piti uong kenata kadau kerpat ik pa ba ngin husian na ki bakum kini kinong ilam ki bom don ya takadonot bat kamen sim ban sosun ya ki para brio